siang pat ni pedang subhai ki baro ki parlok kham tam ye phi ki subscriber ki bapteng man pet ni program don ben na por support pedang subhai ki pastor ni dan menta ha ka series ka balai ka bangi ai ka teng ka jeli ka ba im henry menta ka session ka menta ngin ya puli ngin shashkor ngin sngap kani ka session ka nyo agani ka episode ka bamenta tu ngin yakmi ti ding la poi tu khot ka war pusan anda kumta ulaong tu walam hajan jonga batu ai bagan bam nakado skei khun jonga bakamin sim jonga kanyo kerku yeme de pipe yang ni ba ketika khot ka war pulai ka don ken diat ka jinga jengai dei ka khot ka war pulai ka syong bet bau isak sim ithu syu ya u jakob bat lapan kod namar kata ulah kerku ya u ti kumnu kawan ta jing kerku di hang niam ka jing kren kemut ka khana kam sim kut tang te kadang ka phai din biang ka ban ong hang ni bau isak u kwa hi ban ba mi tu ka do skei to endau lawalam hajan jong u hamar padeng tu ka khot war san mo bat ulabam bat ulawalam yak so wan hu bat uladi Tom dadon ing tu kad bar pun riu anda kum tau isak kupa jong u la ong hu tu ali hajan menta batu do yang aku khun kaniru ka pen i ba dang artetin hi ali menta tu do yang bat ulawan hajan bar ula do yu bar ula iu ya ka jing iu ki jan kup jong u bar ula kerku yu u bar ula ong hakmi ka jing iu khun jonga kalong kum ka jing iu ka lingkha ya ka bau trai ula kerku wan hajan tamun nda ka tu ka jing iu wa ya ka jing kerku berkani ka jing kerku ka khrau mo ni ka jing iu ka lingkha ya ka bau trai ula kerku ka keren be chapang jong kathi ka ayom ot tapoi dekat ke bar khondai kumta tulong bau blei unda ai hami na ka umjer beneng bat na ka jing sngat ka khandau bat kabun berhin nau kau bat ka so wany tekani shot batai ni ka benta mo ha ka ni ka benta ka bo kurku pa yang jong phun kami ikhtiar utrai te ka ba ha ka benta ka bo kurku ru kam shimlong ka jing kurku ka ba ka da ka ka ba ka bo shna hi de Andai wanra nam ra muramba ba ka umjer neng anta na ka jing sngai ka khando bo ko kyo unroi mod ka ege jing kerku ni ka sno ba ka ni ka mariam ba ka ni ka busna uble long kani tingim lalen hi ne marba ka civilization ni ka jing long jing man kumengi trai menta kamdei kumju kumolong menchwa kan long kibriu ki im haka rimrat haka rep karyang te ka jing kren kerpang ni shpang ko bu so wan ki de ki mar ki ba kham don kam haka jing kersyan ni ka jing im nama la da perkhat na ka di jeli perkhat jong i menta ya la da ong ban kerku la ni ban ai am kumot kan de ke ke ban apelang te tani ngi lashna kum ka ye ni ka spa ka pho hare haka ni ka pucing kerku ko jong isak elo jong thon man ka ke te ko ma re hato kan de tang kata ka ba ka pi ong pi tre ka de jok to ko por ba kini di khamran kam ne ka padai ka don jing sno ne ba ka kan yawan ga ifidang omentan ka dei ka juk hi ka ba ka ni ka jing start briu ban snai ki ba ngi kum ki briu ngi shania ka molong menta kampat don ne ki briu ki dan shania be ha ki jing kerku ki jong blel da phirap ka lingkha pi don sumbai ba ro kunrat kerku num yoi ki jing ri phila bandon da kunrat kerku kim kha kim rai ti ka jing kedau kerpang yu ko bat kum so wan nama ka de ka jaka ka ba ki don kam kan ba so wan ni ki thung ye kini ki so grip te ya ka tu ko ki penlang kan nama ka jingat enti ko kham jalan ki don kam hi ya ka ba thiang ka barong sini bat kan ai bor ka jingat enti te ka ni ko so wan ka long ka ba hiju peran kam ba kan te ko ru ka de ka jaka ka betul khong tu dah kamdeh dah kajing kerku ko jong ublei te nang nun la ban karla ti long ba hakani kajing im ka jong ulu khun jong u jakob ong ai ba ublei un pandap ya me kini ti ko pi kado mene yangi menta te karkom
ya ai pateng ni kalong ni ki kiba long tang kum ki jing don kam yang menta banyak ai ka jaka ping la menyo shong ne ke yeng la dai ki don ki bala ban ai kemut kan da na kamar yang ni katai hendak ke bai deu ka mai kaji mendon da menta kalong laj no tang ha baki kimi ki pa ki ai jing kersian ki khun baki la ban nang ya ki shaprang ha ka jing puli da ka bak ap khmi lenti baki sayo ki kam ki babit ki babiang ki to laj no ki tu ki kham yo kham ki ba kham bit kham biang te ki la don ki business ki jong ki te ki la ban sam ta ya ka jing trei kam ka jong ki kalong kai la ya pher sibun kan nginum la ban nyat ya kata ker kum perkhat jong ni menta ker kum sam pateng kum kani makani ka hap ta ka jing ker khu kukun kini kijing kerku kin wan hame anta ka ba karkhar ba khondai tulong baki pailang kini syakri me bat ki jaj bendi kini dem khrup hame batulong utrai halor laki para batulong baki khun chendang ka kemi jumi kin dem khrup hame uta batim me unlong ubah la sha tim hi ba uta ba kerku me unlong ubah la sha kerku hi de fipet ba kini kin tin hni kin wan biang sya ka ai ka ba ublai ukuran ya karebeka uni ubarit ulong halor bat utei bahswa un syakri uni ubarit dipe ini kentin ki wan sata ki jat ben riu ki nyadam khrup hame ni mi kran ki jat ben riu ki ni session kula adab ada bio I lupa bahkan nu kolong yeng ke badan sibun ki khun cenrang ndak itu kila ikri keleng-keleng kitu ki sakla jat ben riu ndai te ni kai mir sata ki nyadam khrup hame kumo boleh utmu ndai tu tulong utrai halor laki para kemut ha kajing long ha keran kam halor kani kemut kajing bu ini kentin trai dakret kemut kajing long kenran halor laki para anta ki khun chendang ka kemi jong mi tu kin dam khrup hame bat ki wan mi ki kentin ki ba syatra kin ubatim ulong ba syatim bat bakar khuru ulong ba syakar khu te ketu I gumba kaya rengkat begitu ki jingker ku ki jong ublai ya Abraham ya Ishak kaya itu tabang ni pada kami kum ki ketin jingker ku no Ishak ila ujong u khun mar hau Abraham lo kadan aku jing om batim me long batim bakar ku me long long hanir kuat jo te kitu ki long ki kentin jingker ku ki ba ukpa wai la ujong u khun kemut layat be si kentin ne Kadkhot ke balai pau kajaru kalajaru andau Ishak ulala waino ban kerku yu Jakob batang shu la mi no shabaru Jakob nakmat u Ishak ukpa jong u bau isu ru uhnmen jong u ulawan nala kababe merat kalong kani pada kawara ya ka khana nak wi kaliang mentah meneng la ye pe jong Jakob aliam tu layo la biang mentah pada kanjai pada siuni buan wan pendai lang ni sebab pendai kanan diam tekeni komut hitang marirung ni marimi tu tai lawan nalu man syati unum la ban tip kile yu kini hi longkar kombu khana kastunat kan hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi badia lau para men syakri hi longkar kaban biang ni uni bula yu jingkerku me men hab syakri yu dan dei long ka jingim ka jong me